Hadin ka jing peniai kali jong ka National Highway Authority of India na ka ju ka len ka ju ka liang kat badang sei yau kuk na ka woi ka truck ka balai tengku bat kelon hapdeng jong ka surok ba ka balaja ha ka step jong ka lai potrik nopra arjar arpulai ha surok ba National Highway 6 Haribha District. Kalami pat gejingja ka pasongsi ha ka janmit jong ning sngi ha ka bakladan sa ka woi gejingja ya tengku kali ka balaja ha ka shenong omling bat ka bala shim no ro ya ka woi ka mensim jong ka woi ka kanthai bat woi shenrang pat ba shong lang ha ka di ka jo thok thok ulam man saujur kat bagidang le jinglej da ka thok thok kat kum ka jingi thu jong ki nong shong shenong ki bala sakhi ki gejingja ha ka por janmit jong ka lai potrik nopra arjar arpulai kilong da ka bakantho bagini gejingja ka jatang na ka daw ka jingle sting jong National Highway Authority of India bak jing peniat ye ki kali na ju ka liang klem dabu ria kino ki signboard diversion leni ki biru ki bapej ban peniat ye ki kali ki balet ki bawan namar ka jing bom don jeng ginong pej lani wat ki signboard diversion kalapan long ye ka woi ka trok ban ye tenghu bat ka woi ka thuk thuk ka balapan long ye ka tik thuk thuk ban rung ha khrum jong ka trok bat ka woi ka biru ka basyong ha ka baj kalak klat hasan bat unong nya jong ka baik ulam man saujur bat lapan kit no yu woodwood civil hospital nong po ban yo ye jing sumar ka bakrki laban pen kan mau bagani kejing tengku kali ha surok ba ka juja bet nang kapor sa kapor bat ka jingdu ye ke mensim briuro ka juja nang kapor sa kapor kala ban long hala ki daw bat hala ki rukom Henry Bunsin ka kejing penherstet bat kejing petha ye ki kali ban yaj na ka ju liang ka bla penlong ye ki nongnya ban bakla habawan ki kali ki penherstet na ka liang jongki tongine sim bagani kejing tengku kali ha surok ba bat kini ki jingja ki bakum kini ki pensosi ye ki babon ki bahia ngasam bat ki be ki bathon kan long ka noksa bakam bahaban penherstet ha surok ba namar ki kali ki babon bat ki mare hala ka jong ka kam bat ki penherstet yala ki jong ka kali ha ki jing be kam jongki direct beli kan terluar semua dia makan kan yang